Kublai pi barok ngi piang sngobhai pi syakathup khubor menta ka janmit. Pada shwa bangin pai syaki khubor ki babnia nginya pet shwa ya kimat bakongsan. Sam ka Presiden Keri ka Murmu ya ka khusnam National Teachers Award ha ka sni rakhe ya ka sni burom ki no hikai. Rakhe ka Meghalaya ya ka lingkho snem ban rupway jong ka sni burom ki no hikai hapdeng ka jinkmen bat jing ipu iping. Penyat ukong rat sangma ya ka jingelang jong ka kinhon ki menteri banyak keren halor ka kasino, race course bat ka jingkhalai online. Bat one poi ka menteri rang badu ka Bangladesh ka Sheikh Hasina hanong ba Delhi ha ka jingwan jingok masau si ya ka ri India. Ki khubor ki babnia la rakhe ya kasngi buram ki nong hikai ha ka ri barok ka wei la rakhe ya ka ni kasngi ha ka lingkho sngi kha jong president barim kari u Dr. Sarve Pali Radhakrishnan ka president kari ka Draupadi Murmu kala ong ba ka pule puthi ha ktien na jong kalong maudong jong ka jing ai mensim ya ki badon talent ha ka science ka thok atar bat social science bat ka national education policy arhajar arphau kala phai khmat sha ka ni ka binta. Kalau orang yang kini habasam yang khusnam National Award syaki saupun reungut kinoi kai hagasngi rakhe ya kasngi burom kinoi kai han nong ba Delhi hinne kasngi. Kanong hikai na Meghalaya ka gamchi timre ar marak kala syajit ban yok pediang ya khusnam National Award na ka Presiden Keri menta kasngi. Ka Meghalaya hene kasngi kala rakhe ya ka lingkho snem ban rewei jong kasngi burom ki noi kai hapdeng ka jinkmen bat jing ipu iping la penlong ya ka jing rakhe ha usoso tham auditorium ha ka ba menteri ketanat pule puthi uba lakmen remboi ule don langkum ukongsan habakren ha ka kasngi uba lakmen ulaya ro ya ka jing IT lot ki noi hikai ka jilla khamtam ha ka por badon ka khlam covid khat khandai ha ka ba ki noi hikai ki ha ban penkala ya ka rukom hikai ha classroom sha ka jing hikai online ka sarkar Meghalaya kala pendan burom ya khalai ngot ki noi hikai ha ka sngi burom ki noi hikai ban pediang ya ka jingno senyang ya ka jing syakri jongki Nolor katala samru ya ka khusnam State Teachers Award bat District Award sya ki khatlai ngut ki nohikai na keleng ka jilla. Ha ka jo kapor ha West Jainta Hills District u MLA ka jowai u ba wailat miki shilla u don benta ha ka program jingrakhe ya ka sngi burom ki nohikai. Life does not depend only on government job. Life is how you learn. Education is to give you life, not only employment. So you have to teach them in such a way so that they could face any situation arise. Let all of us be a learner. Learn from the trees, learn from the rivers, learn from the teachers, learn from the student. Because many things we learn also from the child. Let us continue to learn and continue to teach. U menteri rangba ka Meghalaya u kongrat sangma hene kasngi ula penyat ya ka jingyalang jong ka kinhon ki menteri halor ki kasino race course bat jingkhalai online hanong ba Delhi. Hadien kane u kongrat ula ong ba hadien bala shim ya ka jing ai jingmut ki nong don benta bat hadien ki jingyalang ki babot jong baro ki khot ka kinhon ki menteri kansa shim ya ka jing ai jingmut jong ki kam bayade bat ka an hashwa ban ai ya ka kai phot bakhadu. The point is that these are all three different games and hence we cannot have the same formula going through all. So that's the competition that comes in and we are working on all these things. And that's the reason why this particular GOM is taking slightly more time because it's a very complex issue and it's got a lot of legal aspects to it and different court rulings are there. All these things have to be taken into consideration. But yet the GOM has been made for all three and we have to it's almost like three GOMs into one, and that's the reason why this is slightly more complex. But we are approaching the end, and we're hopeful that in the next 1 week, 10 days, we should be able to start. Ka menteri rang badu ka Bangladesh ka Sheikh Hasina hene kasngi kala 1 poi ha nong ba Delhi ha ka jingwan jingo ba sausngi ya kari India.
Hagani ka jingwan jongka kan saya kendo bat Menteri rang badu kari Narendra Modi la syai kasngi. Menteri Ketenat Kambari Dr. S.J. Shankar unsakot ya kendo ya ka minta ka janmit. Ketenat Kambari kaya thu babaro arliang kila penskem ya ka jingedai bakin thup ya ka bahlor do hakini ki snam balalen. Hagani ka jingwan jingo ki jing by day bat ka khayi pateng nalor ka jinga sam ya ki hakiwa bat kiwei on sayatai hagani ka jingyalang. Ka school ba North Eastern Hill University hinne kasngi kala soy ya khandai tali ki soskular bat ki jaka pule bat karkhana ha kasngi rakhe ya kasngi burom ki nong hikai. Ulat ke jela Satya Pal Malik ubalai dan lang ha ke di ke jing rakhe ulaya ro ya ke jing persang jong baro ki nong hikai ban bat ban sam ya ke jing tip syaki kena pule bat ulaban baka skul ba nehu kalala ban jam syakmat ha kaliang ke pule puthi. लेकिन टीचर्स आपको समाज के गुलदस्ता बना दे बोलना उठना बैठना सलीका हर चीज हमको टीचर से सीखने को मिली इसलिए टीचर्स का एहसान इंसान जिंदगी भर नहीं कर सकता तो टीचर्स डे में आप सबको बधाई देता हूँ Ka Seng Congress kan sepenlong ya ka Bharat Juro Yatra. Ka General Secretary ka Balong Ru ka Nong Aiktian Rangba ka Assam Pradesh Congress Committee ka Bobita Sharma hine kasngi kala pentip pala ple patba ya ka yatra ban pinya teli ya ki nong song hakari persya ya lai teli ki jing pher ha ka yokakot ka jing sngo ya pher ha ka emlang sa lang bat ka jingja jongko hok bayadai bat ka riti sensyari. Kayatra kat sedang haka nyu tarik unailur na Kanyakumari bat kan yat Shadu Jammu bat Kashmir hadian bakila daban yat ya khatwai teli ki jaka. 7 September from Kanyakumari and it goes to Jammu Kashmir and it covers 12 states and 2 union territories. The 12 states are Tamil Nadu, Kerala, Karnataka, Andhra Pradesh, Telangana, Maharashtra, Madhya Pradesh, Rajasthan, Haryana, Uttar Pradesh, Delhi, Punjab, Himachal Pradesh and Jammu and Kashmir. It will be the yatris will be covering 3,500 kilometers and it will take 150 days to cover. Mentapat nganyapay ya kajinglong jingman kasun mineng hasilong. Kajing shit kalong 4.0 degree Celsius bat kajing kriat kalong 4.2 degree Celsius. Kajing sngem ka haw kalong kandai punriu nakashispa minstep bat prapway nakashispa janmit. Kala abandon kajing hapslap kabamalumala habun kijaka. Sa sisian ngipin kan mawaya pi bayakan ni ka kubor jungi pila aruban page live ha ka YouTube channel jongka Didi News Shillong. Sean poi siya kabukod jong katup kubon ngin yapit biyang sa sisian yakimat bakongsan. Sam ka President Kari ka Murmu yak Husnam National Teachers Award hagas ngi rakhe yagas ngi burom kinong hikay. Rakhe ka Meghalaya yak lingkho snem ban rupway jong kas ngi burom kinong hikay hapadeng ka jingkmen ban jing ipu iping. Penyat ukong rat sangma ya kejingyalang jong kekin hon ki menteri banyak keren halor ke kasino, race course, bat kejing halai online. Bat one poi ke menteri rang badu ke Bangladesh ke Sheikh Hasina hanong ba Delhi ha kejingwan jengo ba South ni ya kari India. Ti para lo kat tungil poi syaka bukut jong katup kubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro.